Ki doktor ba tbit jong ka Apollo Hospital kin sa don ha Apollo Trinity Medical Centre kaba don ha Gora Lane, Lower Nongrim Hills, Shillong, ban sumar ïa ki nongpang kiba don ïa ki jait jingpang bapher bapher. U Doktor Arnab Kalita, ENT specialist na Apollo Excel Care, un wan ha ka 17 tarik Naitung 2025 ha ka por 11 baje mynstep haduh 1 baje nohsngi. U Doktor Arnab Kalita un sumar da kiba kdiah khmut, ki bym beit u khmut, ki bym treikam ne don jingthut ha ki paid shkor, kiba set sur ne kiba duh sur, kiba set khmut, kiba set ryndang, kiba don jingpang sinus, kiba ïabit ki shkor, kiba don jingpang bampong u paid ryndang. U Doktor Deep Dutta na Apollo Hospital Guwahati un sa wan ha ka 9 tarik Naitung 2025 ha ka por 11 baje mynstep haduh ka por 2 baje nohsngi, bad un sumar ïa kiba ktah khlieh, kiba pang stroke, kiba don jingmynsaw ha ka khlieh, kiba don jingpang tumor ha ka jabieng, kiba don jingthut ha u budlum, bad kiba pang ka met bad u ryndang. Na ka bynta ban book ïa ka appointment, phi lah ban phone lane shu WhatsApp ha une u number 9485397273, bad phi lah ruh ban shu book online appointment ha ka website www.apollotrinityshillong.com.